Kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor pan puliri ka sanli jana kimat bakong san jong ka khubor. Menteri rang badu kari India Narendra Modi ula ai khublei ber ekren badu presiden ubrang Sushajit thamai jong ka US Joe Biden. Ya kendu menteri rang ba jong ka Meghalaya ukon sangma ya ki menteri jong ka sarkar pedeng New Delhi na konta ban yo ya ki jingerap kershani ke jela. Bat rai ke sarkar Meghalaya ban penong ye ki eksamen SSLC bat HSSLC hapdeng ubnai liber bat ye yong arhajar arpowe klem dan kam ye le ye ke selection test ki khubor ki babnia menteri rang badu kari India Narendra Modi ule keren lo president of United States ubala Shajit thamai dangsen Joe Biden bat la ai khuble ye halor kani ke jingyo kanti ke jong ye kani kakam haka jinge keren jong kini ki he nang sanchar ke India bat US ling ba ka telefon kila ye pin scam ye ke jinge de he preng kini ki atli ki ri ling ba jong ki ha ki jinge long parlok ha ki babun ki jing tre kam bat kila ye tai bat pen pau ye la ke jing sukhya bat ki thong bani tre lang ha ka be de bat ka klam COVID-19 haka liang ki kam ban ya da na ka jing kala ka jing long kamariang bat ru haka jing ye tre lang ka bakini chimenta haka than Indo-Pacific. Menteri rang badu ula pha ru ya ka jing ai khuble ya ka Vice President ka United States ka bala Shajit thamai ka Kamala Harris. Ka kenun ki sangkli kiri ki bapo ka BRICS. Kleshin benta bat kalaya shinru ya ka sinjam ka bathamai ha ka bede ba ka kamile persai ki le no ka thong jong ka BRICS ka badan sangkli kiri bani trelang ha ka jile persai ya ki kamle no kalong ban pen klan ki jile te apdeng jong kini kiri ha ka liang upur usam ha pedeng jong ki bat ban no senyang jong kat bat ki be kiri ka perthei ha ka benta ban ya da bat yele persai ya ka jing mana ka kamle no kiri ki bahapo ka kunun BRICS kila pen scam thamai ba ka kamle ano kalong haganu kanu rukorkom kalong ka wen ki jingma ka ba kraw tam na ka benta ka suk ka sngang ha ka perthei bat ba kanu ka kamle ano kalong ka kambian ka ba omdan jing pen ksan dalileru ka jingkhen ya ki jingdon ki ba koit no COVID-19 hari India kala poi saka khandai pulai poin san a na ka sispa hakini ki arpusa kunta balala palat sapu saw hajar mut ki breu bat ki balayo pang COVID-19 hakari ki lakot haka bakat hadu menta baro ki balakot negani ki jingpang hakari kilong palat prapulai lak lai pesan hajar mut ki breu ki berang ha ba jing sya suma na COVID-19 hadu menta hakari ki dan kumba saw lak saw pun hajar mut hakini ki arpusa kunta balala ki breu ki balayo pang thamai ki dan lai pu prahajar reus pa khan nyungun kabala kenti ki jingdan ki bala sakta au COVID-19 hakari India sapalat prap kundai lakmut ya baro ki kertong yele exmen thongkam ki bala pas na kabenta ki post guardsman driver but non-combatant employee ni NCE haka exmen thongkam kabala penong dangsen jongka Directorate of Civil Defence and Home Guards la hukum bakin litmi syaka office jongka tenan halaki jongki district haka bede ba ka jing thongkam bat ka jing ai jing kai pentben na ka benta jongki haka ba katarik bakin litmi kalong ka arpusa ba ka arpusan trik unta ubnai nai wing arhajar arpo khanang ban yo ya baro ki jing tip ki badan kam halor ka jakatre ka training center bat ki be ki jing dan kam ki ba ki de benten biang haka por ba ki rum saka kam ki candidate ki de ru ban le ka COVID-19 test haka bayi ka tarik banle akani ka test on sapung tip shaki haka sngi baki one shaka office jong katanat halaki jong ki district kani ka kubor ka one shapina ka All India Radio Shalom. Lai tili kajing blian bangi baru ngide ban buat perkhing banyada bat ban lai na kajing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas na jing dakmat bat khumut. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang haju. Saib hai kikti bat betab hai kakmat bat lai kita bunsin. 2 minit lang bani lai persya ya kajing pang COVID-19. Kani ngide ka All India Radio Shillong bat mentang ini beteng susu iki kubor ki berang sa.
Menteri Rambak ke Meghalaya Ubadan Hadeli hanin resmi ulai kendu ya Menteri jongkat nak duna Jitendra Singh bat lakerpat ya kejing tuklar ke jong ha ke bede ba kejing mang tengka na ke bentaki projek sina surok ki berangsa ki bahak papok ke NERDS kamtam na ke bentaka surok Mountain Road Hahin bat ke surok Borkhat Sonapur. Hakani kajingi kundu bat Menteri ketnat dona Menteri Rambak ke Meghalaya ulah pansu ya kemang tengka na ke bentaban sna pendep ya ka Shillong International Center for Performing Arts and Culture ka SICPAC ya ka belabay tengka lengba ka NLCPR. Menteri Rambak ke Meghalaya Konrad Sangma hingga sengi ulai kenduru ya ke Menteri jongkat nak pelatengka jong ke Sarkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman ban pan jing kersan halor kimat paper ki ba kejela ka don kam. Menteri Rambak lengba ke kubor bola pelat lengba ke social media ula ong ba ulai keren bat ke Sitharaman halor ki babun kimat untuk ru ha ke bede bat ke baha naka khajna ke Sarkar Pedeng kajing penjunsur ya kapor balamang perking ban pentrikam ya kijing penkelah ya kirukom trikam ki bala hukum da Sarkar Pedeng bat bansya ya kajing pan keliang ka ba iwi na kasispa bakan umlong ka bahap banda but perking hendrei ka bala penjunsur susu Konrad la ajing tip ya kanie ka menteri halor ki projek penrai ki bala bay tengkana bari ki externally aided projects EAP ki bakantop ya ki project bala bay tengka da ka World Bank na ka bentaban penklan ya ki rukom trikam ha ka ba ajing sumar ba ka kot kya batru na ka benta ki project jong ka NBB ki bay day ba ka tanat jong ka perthei bat na ka benta ki jingtei hakikam kan teori ha Meghalaya ka Sarkar Meghalaya kala rai ban ailat ya ka jing penlong ya ki examen SSLC bat HSSLC hakadu nuga por hapedeng ubnai liber bat ubnai yeyong jong usnem banwan leitu kejing pelat kubor na katnak puli putih jong kejela kani kejing penbena ka kedausaru ba on penlong yaki selection test na kementak ni ki examen baroar bat baya katarik ban penlong ya ka final exam jong ka SSLC bat HSSLC on sa penbena hadien da ka embus laban pun kenal baki nang hikai hagi school deficit kila pensungaw ya ke Sarkar ba minta ka ganti kadiban siya ki kina school ki ba ka kedan SSLC bat SSLC banile ya ki examen ki jongki klam de ya ki selection test nakadaw jong ka jinglang jingman nakajingwan ka klam COVID-19 kinang hikai kila ongru ba ka Sarkar kamde ben supen pas pathari kinang ile examen tang nakadaw ban pen iya ka jingbun jong kinang pas kabala ban penyar ke dan pan ya ketok ke pulih ke jela kasen Kongres kebadan hakalian persya akayin robat hawan ke Meghalaya nim kesi ke lebu jingkeli halor ke jingle kuman jong Sarkar NDA ha ke bayede bat kimat kiba kaliang persya kalala wanra bat kala dawaru ya ke jing tokit baklem sya liang halor kini kimat Nang aiktien jo kaliang persya uzanit sangma lembaga jing ikren bikin batai kubor blak do halor kejing keno jersey bat kejing bambiang ha karukom ajing syakri na kaliang katnak boarding kum ha ka scheme smart meter balabay tengka da ka Asian Development Bank ka Deen Dayal Upadhyaya Gram Yojana phase 1 bat phase 2 ka Ganol Hydro Project ha kejing khot tenda bat kejing mangkam hapo ka Sobhagya scheme batru ha kejing thongkam ha ka kedan junior officer kum UCMD jong ka MECL ya kelempung under 17 football world cup na kabentaki kintai kari India ya kabelara ban penlong ha usnem uban wan na kada ko klam COVID-19 la pendam no nem kesngi da ka FIFA henry kala ahi ha kari India ban yo bad ya kejing la ban penlong ya kan kelempung ha usnem arajar arpuar ka FIFA kala pendam no ya kelempung world cup ki bakentup ya ka women's under 17 bat ka under 20 kiba kala pendek ban penlong hari India bat Costa Rica hakani ka kenti henry kala ai biang ye kini ki atli giri ya ka hok ban yo penlong ye kini ki atli kelempung world cup football house name arajar arpuar kat tu ri ka khubor klakot ka belawan sufi na ka All India Radio Shalom